Ginoyalam ka Khasi Students Union Shlomi Circle haka jingalam jo usamla Samuel Kharbani kilalet ur jo Vijay Kumar IAS Chairman ka Institute of Hotel Management ya ka jingman thi jong ka principal ka bam shaml jubab eki shithi jong ki war hadu baka KSU kala khang tala sendon ya ka office tre kam jong ka hamau diang diang la shita yau menta hakane ka jinga kandu yau chairman Ginoyalam ka KSU kila nyotang bun ki ujor persha ya ka principal jong ka ne ka institute u chairman ula kular ban shim khia ya kan ka kam bat unle ya ka aka ka bahatam na ka banta ka jingbet jingbiang jongki samla ki ba pule hakane ka institute Jiwan ya kenduk jengim tasi ka lai potrik yo Dr. Vijay Kumar IS Bodiu Chairman jong ka HM jingwan jengi kalong hadin ba ni nimsem layo ya ka appointment hidup menta pat ka principal jong ka HM hadin ba ngila khang tala wat ya ka HM de hadin ba ngilai syong ba ya keren ya perkat iki ya ka isu ke bede ba ka HM u chairman ula kula rengi ba un shim di senjam bat un pet kai ke badan kam ban solve the problem ko ban solve the problem ko HM de kaweru ula na na kalian jongi ru hadin mengilayo banyak keren tingila perkat ba minum upslam ya kan ni bat lada ngimyo jubab na kalian jong chairman ne na kalian jong ka administration apo HM ka seng kan shim di sinjam ba kamting susu Tribut por kat no sini kat no. Ni ya ka bamantang ni klembu por chairman marki dan shibun ki issues ki ba nilai keren batu de kapor kalong pada bagi Islam nama bagi students ki dan ya exams de wat hadin kini ki exam ki bagi students ki dan ru ngimi pat baka principal kan chimkia ya kan ki issue dalam chimkia ka ai di kidau ba kumni kumtai tamba kini ki daw ru kilom ki daw bangi asmo nabar kimdi ki daw bakala pen position officially ki daw bangi shi asmo nation sitai ko baki daw kumba chairman ro mantan uang baki dan kata kami ki daw baki position officially yamla ban accept itu ki daw maladang ngila ai ka appointment letter la ada nombor phone nang tu kalau ada ben contact ban ni man sutu kita ki ring ngila ban compromise kita ki bagi jingat nanti jongka Nak kalian jom Vijay Kumar ke ibu pun tahu. Ka nakaliang ka jong penpau ba kem pai perkat ba kata ka ke jah po HM udang mut ba kita hi kena puli ki kemen po HM de ngalabatai yo chairman ba lada pikwa ban tip bagi kena ki kemen em po HM ya ban kendu ki kena ni las dang ban kendu ki ni kena na du shwa jong good Friday ba hadu mentah ki issues jong HM kim kut shu dilada ngalada principal show chairman balada kwa ban tip yaki bagi kena kemen la ni satisfied ne mi ka education quality apa HM ya ban kili ki kena apa ground om ya ka principal thank you Keting dulu. Samuel Kharbani abat noilam jong shillong ni sakit Bilang tay kendiat kita ke isu hari ini. ki issue gidan shibun hama issue lingkong sa kadi gijing sabe jong ki 1 minit claim daw jong ki tuki staff ak bagi dang one tray issue sabe bet de dadap nang tabre dan sa student issue ke bahadu thousand page bangin sa forward fi press de issue kum gijing collect ki pisa ki bomde issue ban collect gijing kan phaino ya ka caution money dan ka security deposit gijing bombiang ka bam mistreat jong ki staff ki student ka ba nim kwa ban ai haka impat kwa ban keren haka ayu lap thai kubor long kwa ban ya solve shwa pat ka principal kini baro kinum ja la da ka principal ka play ka jingkhang jong jing keren Ano kini di? ha Ano benar kini? kini ki jingjang la so la slam ma ni persang baik ban yale ban solve kini ki problems baro hendrai bede hadin isu thu ba kani kampoi sisi likindu principal po bing likindu principal kam don ya po bam don you want next ni boda appointment
appointment ru phi kiwi ki office kat ni ki badan ngilalet kum tu la de kim dan next day kila at least kila contact ni nama kila ai number ki PA la ni ki officers bade jun ki tambah ki pada kim ka principal hangtai pada kadan ke silendat kidan shibun ki dan kam dei kadan kidan shibun ki silendat ai tai